Hak jing alam jong usamla Jason Lenok Nongrom kung u presiden kaseng HYC Hariboy District manta kasingi de kispangun kentup ya kinong elam bat kidkhot kilami no na kaseng HYC bat kilapan kut no ya kajing long dkhot hapo katay kaseng kabay kila Shakri Hariboy District. Kani ka jing mi no kini kinong elam bat kidkhot kaseng HYC na kaseng kalapau perthai manta kasingi ha ka jing alang ka balapan long hayeng dorbar hall jong kasnong umling ha ka pada kawai kasur kitay kinong elam bat kidkhot kaseng ha ka jing elam jong usamla Jason Lenok Nongrom kila shimya karai bat kilami no na kaseng HYC Ripoy District. Kini ki blami no na kaseng ki kintup na du kinong elam ka district kinong elam ka circle bat ki unit na kisnong baper ka Ripoy District. Kumbalapan pau da usamla Jason Lenok Nongrom kum u presiden jong ka HYC Hariboy District lapan pau ba kadaw balapan long ya kinong elam bat ki khot ban mi no na kaseng HYC kade halo ka nongrim ba kum u presiden jong ka district wala sha akta akti ha u vice president jong ka seng kme u ba don bok lang khar leng do bat ru ba ki don ki kenrum kenram hapo jong ka seng ba kimla ban pen bai hapo jong ka seng to kumba PUI mantagasi ka arpu pratorik jong benai benikong arajar arpulai nakaliang jong ka HYC Riboy District hapo ka jingalam jong aku presiden elect hadin ki babun ki pressure ki banga ngayo lomba ki jingafun jong ki para dokot hakini ki kendiat sni ki baladem kata kalong bah habidi ki kam jong ka seng hapo Riboy District kira don shibun ki kendrum kendram haki kendiat snem ki baladam ia ka bakal adon ka jing prasyang bani penbai nakaliang jong ka district kum ka sengkimi ka basungsi ka long wat hapring ki babun ki jing prasyang bani penbai ya ka kam ngisu ban penpau ba ngim shim lala ban yo ai kata ka solution ka babiang ka bala ban settle ya ka jing ka bangi ni kendo po jong ka temri boy lasisha ngimla ka banlen baka HYC po riboy kadai ka way nakikiluhon kay mas kumha ka bala pau bat ka bala ayo ay ka jingit ka jing sinya nakipat nong shisnong ka jingdan juga unit baki circle po juga district kamdesyo ka baduna larinya pay bat way pat ki para kanhun sanghalang Henry what happening ki babun ki jingi ki bangi kendo ngim simla randian ni yang bat ka seng nalu ka kapor ka bangi ni peniso bat ni penon khot ya dia berkasai tak hadu ka kene ka klimat ka mentah wala banong balung ba kane ka sngi ka mentah lung ba kane ka jingi kendo ka jongi fruitnya ni so ban pau ba nakaliang jongi ki nakikam jong ka HYC Riboy District nga presiden kunjuk kini kam ki bahmat khamtam ya ki dekhot ki balawan ki bensim ta nakaleng jong ka district ki unit ki circle ki beper ngilayo ban pas kini ka resolution karai ba hadin ba ki dekhot ki layo sngobat ki latip habedi ka jinja ka jaman ka kat arterik jong le benai syangam kwa ka ban yathu ande ka dika kam ka bangim lai ka balen dika kam ka bala shimbentah pedeng ka jingdon jiki babun ki dekhot ki kam juga district long ba kini ki kendiat sni ki bala dan kumpan shu pensha ya pi ki bai ba ki bapet ya ka news long ba haka way na ki jingelang bala hot da sengmi ya yangi ki kam juga Riboy District da ka jingmut ban penbet ya ki kam ki bai daidur bat ka Riboy District kadon ka way ka insiden ka jingjia ka bapen mi ya ka jingya kan at ka bala syarhe po jing tem Riboy haka di ka sngi kat artering haka bangi nakaliang kino ki kam ni lalej ban ya shibentah ka di ka meeting ka bakhot ka CC way na kino ngilam jong ka seng kimi supaya don ulang karing do bangi tu barok haga tiga sngi kala don ka way ka jinja ka ba ulah jong ti ulah jong ka jan yang aku bu nongkit kam bahmat ya jong ka seng te Henry habangi pasyang matuat ya ka daw lane ka nongrim ka ba ujrong ti lane ukuncat yang ngim simlap mat ngim isong niya ya iruem kisaki satara ki abun ki badon hang tai ki dei ki khot jong ka seng sudah te Henry habangi po office claim kono ka jinya keren mari her na kali wan na den ukunjat yang uthap te ni nyimla ban sung thu ngidum ka boi ngidum ka bor nyimla ka ban digest ka du ka por ya ka e ka ba ulak le nganom lai ka ban lem hadin juga duga jinjia kala don ka jinya pendek na kali ngam seng
ubah dan ulang karindo wala pan map yang breu umla ban bet ban biang alak kelet dan ngaru ngamla ya ban tau ya ka jiduna jong di para nokit kam nomor ngaru yang ngalong breu beduna ya de hakata kar kumperkat nyela poe syaka jinya sup nyela ya map ye Henry pat habakani ka kubor ka sapriang ha Henry boy ha ka tunong skor di unit pat ki circle bo fer ngamla ban le EA nomor kani ka jinsmo ga jongki kadon ka jin kibitar ka bal syarkai ki unit ko PUE mentak sini jing ki mentar ki spa ki dikot banon ai men sim nga hadin baki yo semua ka tu kubor kala don ka pressure ka bajor yang banga deban dawa ya ka disciplinary action pasya yo ti roma ande ngam identity ban le kumta mar bakal adon ka jinya kan ban ya penbai te hadin banga ngam la asu ya ka ban tem ya ka e ka baki ne ki dikot juga seng ka baki la pressure yang bang yang ade ban lum ban lang ya ki dikot lum kumta kan sadon ka jing pat ka jing pra ka basyakai po jing temri boy te ngam kwa bakan don kum kata ka jing ya pat ya pra ngakwa bakan don kata ka jing ya trelang kumbangin itu lagi por ki bamashwa aku masih lihat hu kendiat kalai pui tadi jong une banai bamanta lasis ni kandon ka GEC jong ka district ya ka ban Prinscam ban terwai ki nukit kam jong ka riboy district ha barok away ka jemut jong ka ba khmat ya ban yalum ni kini kiduk hot mata sini ka long ben ban lain ban mi kanu ka kunum penram ka kalai pui tadi ba ngindon ni kata ka jingshay ka kum perkat perdan ten rei ha bala pui ka ni ka jingalang hadin bangila ai ya ka mon lai luit jong ki khot ban pan pau ya ka baki ki sngo ngahap iban ya ka majority ka keren ba ngahapan syok no lengba ka jing krisyan ka jong ki buro menga ko munong yalam but ha ru em kin yo iba unong yalam ubah khmat ya ursha insol lane sha iben khmat jing paran nang yalam bakani gedi ka baki ni ki khot kim lai ban pediang halor kata ka nong rem kum kadak kajing penrem ya kata kajing ja kepala ja dekat arterik lomba kajing lek jungui lomba bat ikai ke bangang ngala syam ngala amat ya kajing syak jong tiga jonga ki khot hi ki ibet bangangan syong no nakani ke kam mengelam jong ka HYC harangkat kajing kersan ke jong ki kata kali ke sur jong babun balang bat ngahap nyat kata sur bon super syai kemudian habide ba sur jong ki babun ki khot kani ka resolution mantagasni yak bangin sapha ya ka kopi sya kinoilam juga sengkini hakane ke resolution kadang proceedings jong ka jingalang na jong but ka kerteng ru jong ki dekot na kaleng jong district ki bala jet ki ban in okam bala resign te ngidon hang ne ki na kam na kaleng jong ka district ki unit pe pila pe yang ne ki kerteng jong ki na kam kidon kumba kidon lagi spangun kini kispangun. Tikini kidu khot ngani itu ai pi longka. Kam simdon kan kono kajin penbuat. Nakaliang jonga banyiri bani ino ai kakam nakakam naka jinglon khot akai choisi. Henry kai ka baki ki ibet longka kajin bomla priang kajung ki ya kan kajin ja yang kadi kawai ka balak penbor ya ki. Ka balak penbor ka penbor kamdi kajin keren ka jonga ni kino kitkam. Henry kajin penbor kadi kajin ja. Kani ka jinja kala penbitar yaki bat halor kata kishimi ka raiba kini kibedon bangi matagasni ya badon ka kerteng bagajing soy yaki hakne ya kani ngin pak kopi syasi isi ba kini kibosoy kerteng hane matagasni kila raiba nadu matagasni nadu kani ka jingalang kila ino naka jinong khat naka HYC itu ya lade ngade ba ala terus ni nampak organisasi sekretari juga HYC di Boy District ke ngalarung sepo jong kene ka sen HYC ngadu sedang ada katsan kubu sekretari unit empat unit ke hadit ke jinjat berhenti ke sini halai bor kalau berit layat itu mereka kat nang lagi senam kisni di por ni bakata ka jiki kalau dan kata ka jinjat ni nong yalam por Boy District awal jur sekopalan ke nim isuk su batang ton kat HYC namar ba nilai kata pendam umdesu tang district hadin hak kat artrik ka jimsyak kata aktif ni snow ba nakalian kami hukum ki dekot ki babut ni ba jason grup presiden ba ilam terus kata ini bagi numa syu pengawan rakyat te ko puram ka ba I rasa tak ti namar ba kum dekot ngasmu ki ba kajing sak tak ti kade ba ihap ban penju namar ba ngimla ban pleng go nong ilam di distrik ka juni kum sak tak ti kata we ba pilak tak ti yo presiden juni ni sukum ba tak ti kalangat nang de kalau kata ko rim nakalian dekot lapin I kata ka ya kata karai ka di bangi min syong no bet persen namar ba min namla syu ban hetrai ha kata seng ka ba don por ban tak ti yo